Ka jingi ap kami lenti jong ki paj ba ban wan no ka election MDC kan sa urlong no man tau snem haka ka jingi the vote kan long ha ki banai rampang man tau snem ka jingi pen kre jong ki kartong bar ki seng san partai ki baper kala ya cha ka election kan sa long ha ki artli ki disi council kata ka po ki HEDC bar po GHEDC bar ki kartong ki seng san partai ki baper kila cha upaj ba ban penithu yala de kum kita ki kartong berkasyong hakarai jong upaj ba lagi ibit ni em ban pha ki chaka jing dorbar thau ain jong ka district council kata hapo ki HEDC bar hapo ki HEDC bat hakane ke election MDC don ru ki MLA ki balaya khun biang ye ke election MDC bat don ru ki MLA ki barim ki ban sia khun biang ye ke ni ke election MDC kini kilong ki MLA ki barim ki ban sia khun biang ki election MDC kita ulong ba samlin malnyang uban sia khun kum ukartong jong kaseng NPP na soyong konstituensi hakani ki election MDC kaban sawan bar kapaar kadeu ba penyaj sing sem ubadai menta UCM jong ki HEDC bat kumju MDC ba menta jong ka seorang kam bat uban sia khun ye kani ki election MDC nanong thamai konstituensi nakaseng NPP. Uba Kimfa Sydney Marbunyang Budaya MLA barim jong karam ra jangam konstituensi uban sia khun nakaseng NPP. Uba KP Pangniang udaya MLA barim jong karam ra jangam konstituensi uban sia khun ye kini ke election MDC nakaseng HSPTP na ram ra jangam konstituensi. Uba PT Saukmi udaya MLA barim jong kamaulai konstituensi uban sia khun kum independent na po maulai uba Titos Khan ubadayu CM barim jong ki HEDC uban sia khun kum kortong jong ka UDP na po sora uba Lambor Malnyang ubadayu MDC bamenta na po nongkrem uban sia khun kum independent hagani election MDC uba Penchngan yang CM ubadayu CM barim jong ki HEDC uban sia khun kum kartong jong sengong kres na po pentor mkra tungin pe ek jing yo vu jong ki kartong hagan ki election ar pulai uba Kimfa bad uba KP Pangnyang kidai ki bale khun yo ki election ar pulai na po ram bra jangam konstituensi bad uba KP Pangnyang uyo prajar kendai spa sa punyo vote bad uba Kimfa uyo nyo hajar ar spa nyo po ar vote bad kartong uba job udai URG momen na po ram bra jangam konstituensi ba samlin uyo khat lajar aspa san punyo vote padu bajob udai uba sansar kupa roy thapa nakaseng UDP uba penyak singsi muyo khandai jar san spa sa huai vote uba job udai uba Havingstone Kharpran uba Titos Khan uyo khat vejar lai spa sa phulai vote bar kurtong bajob udai uba Gavin Melem uba proses titakmi uyo sanajar cispa sap arvot berkurtong bajob udai uba Bright Starvel Marbunyang uba PNC muyo an riu hajar news pa prapulai vot berkurtong bajob udai uba ALHEC uba Lambor Malyang uyo khandai hajar khandai funai vot berkurtong bajob udai uba Arden kini kideki MLA barim ki balaya khun ni election ar phulai hanre ki klempoi sakathong bat kini kan sapen kre ban ya khun ni kini election MDC kaban sa long hau banai rampang hapo ki HEDC